Men hakas ngi hat majai kata haka khat pratrek ubnai leber ar pusan uba H.T. Wells ten uwei na ki columnist jong kari khasi ringkat bat arngut ki reporter jong umau por ban usangot uperta kilahiar syarthem ribhoy ban let ye kendo mar khmat bat uwei ukai tor uba pau nam jong kari bat uta udei uba pras singli. Banboy siya katagasnong jong ha banyat kumba 10 kilometer siya mi ngi nanong po bat katagasnong kade ka kadu. Kasnong kadu kade kasnong kabakhamrit kabadon kumba arspa atali kilong yeng hapo jongka Henry ka eipat kabasngo kemen banyathu kalong bana kate kasnong lami uwei uriu kraw jongka put katem tenrai ringkat pat kasnai ki tiar put tiar tem tenrai. Uba pras singli udei ukhun balai jong uba astar jenthem bat ulok jong ikong rastoria selyang nakatehi kasnong. Udei ubriu ubadon kasap kapong nado bu udang khanna kumno banchna ki tiar tem tiar put kum kadui tara ka sitar ka ming siet ka besli ka maring ot suryam briu ka shirot ka terwang ka ksing ka bom uthlong dung kaba bat kithlong dung jingsho ki barit bat kiwe optang kata nalor kate kasap kabakar pang kaba udon uba pras udei ru ukaitor uba ngam kli sha ki thoi badum jong kamenor sha ki surmulung ubarim baja ikumba ulayo ma ja kata ka ayam ksiar jong ki longshwa ki manshwa jong kari khasi ang ni ngi lawan na do na silong langba jong ka nongpo ban poi sene sinong kadu ban ye kandu ya wei uriu kraw ukaitor bat om tang be ulong ukaitor bat ilong ru ubarikor namar ba bat kasna bat ka thau ye ki jingput jingtem bat ka jingrwai ka bai ai bat itai dei iba fras sengkli hang ne hasinong kadu bengiwan ban wat ban tip ban kali na i ban parthau na i kumno i lap ya kini ki sur jingtem tanrai bat nang ta kumno ba inang ban rawai ban ngam se ki thoi ki bajliu jong ka menor khanang ba ki longdin ki mandin jong ka ri bat ka jaj ban riu khasi panar jongi ba kin nang yo bor ban kumno ban pen kentiu ban penne pansa ya ka dustur kariti jong barim baja bat kumto ki tiartem ki tiarput ki bangin se kren bat isibet bangin sayo ban yo sngeu dalaki jong ki skor ki jongi bat na ka jong sentor ka jong i ayu idon ban ai sakari bat ka jaj ban riu langba ka sur langba ka sap ka talen ka ba ubleu ai hai ba fras sengkeli kane ka dei ka benta ka bangi wan ban sim ban keli jing pentip na i khnang bakan long ka jing mentoi ya ki longdin mandin kana ka ublei sipun na ba fras sengkeli le se kana ka sinong kadu ka pau namru dei na ka benta ka ba ka penmi ya ki briu di bakrau ko mafi ila bani tu ini apa pasta ila bani tu ini piwan na ka longing long sem ka kumno bat nang ta kumno ki pisan Di mana pasang from ini try na girong di ya kini ke kam ngala sedang na dukur bangadang kena kamu kena ke imat ubelei ula ai nga kata slap mar ipa jongaro long ba une don kane ka sap ban snai kini di tradisional kita te kila yalam guntu te kila persang ban yale ban sina jing tem ki banga namar bangat long ngas ngubang ban tem ini ki jing tem he tem berbay gini te kila pan sina kila pan tet na yau badi itu kar te hakata kapur la yat katu kanis nem ngar kadang he dang san ke ngadang don ke jingmut ngadang yar kata ke jingmut ke ngala persang ban sinai kini ki cinta ya temut pihak pisan ha kata ka kal jong ka longjing long sem ba ki kimi ki pa ki penselure pi na du kini ki tiartem barim baja mo temen obat daya ba ya lam liti ya pi ba pin ngam sakini ki sur jong ka thwei gi menor ta ngala persang ban lek
pulih akan nikah panggil ni lanjing rawai dengan lalek la hikai ka we no hikai ba la bam kwai dua boleh ba HP pamsyo iba nang ni na po amsong nang beri de jing yalami jong i de jing hikai jong i la yalam yang bat ila hikai yang ya kan nikah tonik sulfati de ngalayo iban mat re ngam yo lat ban pendep namar bangadon ha kaya long ying ka badu de ngam lat ban pendep ya kata ka jing pule ka jonga de iru ibit nut bah namar ba iba tharai bangadon ka sap ban ruai te de ibit nut bahai ong man la ka por bangi por bai dang imni dang ya kendu hanong po ya kendu ha bang ya long jing seng ru ya kendu de ipan kenal be ke ngai ong ba wan pendep no iba pras gitu ka badang sa long da de ngapat ya de ngam yo lak chipi ban le pendep pi ha katonik solfa te ngingim artatin hi ba kawan na rinong wei ngiyo e katonik solfa mo na wales ngina ten rei kat ban ngam sya ki ka thwei jong ki menor lang ba ki sur ki ba koridor jong ka menor ken kata ka kham e te mano pada bari alam lanti pi na katonik solfa ba pin ngam sya na thwei jong ka menor ban yo ki sur tengah di ngahaman banga kenut ya ki jingruai ka saiwan te ka sur tentu kawan naka no kalong na ka leher di kawan ka jingut junga ong ba man kapur ka ba kawan ka sur kawan baik di syapang ka jingruai tenrai kene di nomor kata nga tengkat purbawan kesur tu nga thok malumala man thok ye ginut ban yo tang ketu kesur ban te ye ketu kesur de kawan be tang ni ka sur tenrai haga mensim ke jong kawan ni ha ka wei ni ki jingruai ki jong pi ka bangin sia kran kham ha si be ngayo sngo ba pi shat ruai pi power ki sur melung jong pi nang ta ya ka jing nangdu ha kata ka jing ruai jong pi power ya kata ka jing nangdu no ka tamrai ka jongi ban nang ta ya ki tiar put jong ki long swa ki man swa kila bani tu ingi ka ka dau ba pelong ba ki nangdu ini ki long tamrai jong de pi long hani ki sini ki jongi ha ka jing pet ke jonga de kila mi kini ki mobile kila mi kini ki ila ban ong no ki kim sing tenat su te ban nadu di gramafon ni no kim sing tenat su na hagini ka ban le ya la jong ban le chu tom ya la jong kim sing tenat su te ban isu sing tenat ban pe henry ban le ya la de kim sing tenat su te ngapat ngadon ngamen simbang ade ban ki im thamai ban ki im thamai mudai na kata kadau ki rawai melung wala nangdu ki tiar jong ki long suama mo ka jingwan terlep jong ki sur nong wei kemudian nadu ka gramafon ka transistor ka radio ki light jack tu ya kham tam mentale lei ha kana mobile phone la yo lut ya kat banang yo lut kata nang ja ka jong nang ja mo kade kata e ha ka tu ka jing rawai ka jong pi talwier fo ta bening mo nga kwa ban kidon ki bentar ki bangala sim ya to ka jing rumai jong fikum ne tiba nga snow ban aheng ne mo kom ba ki nyo kang pai mo ha to ka jing rumai tau ya ro ba bene yong kum ne ha ka wei ne ki dekot ka seruat terwang kaming si sya esyu marang ot sur yang breu mentagi ladu sur besli jingput sla khana masih sano syu tawan ban palang pat sengi kai ke jingmut jong pi berwai ngakwa makan wan biang kin ngakwa makan wan biang kum kipur mensua di minta kila nangdu di ngadon ke tu jingmut ba ban bu kum itu kin hi namar ba le se ki briu kin sengeu along ki ken mau biang te ki menor ki ba mensua long pur mendai de kita ka daw bang abu itu kin ba ong ba kuntu
le se ki briu ki wan phai biang Siya katagadyo. sa kata kaju Okay. tinggal kawa Di so kila pa niya to yung namarang ki bakam hadin menta. Hoy ni kamtam lay ni wala yung masor tingin tip siyo. Kila pa niya batay sa yung kandiya sa mga bakras. Kai kata ka serwat. ka sharwot ka ngisane ka dei ka bangi da snahi nagasik Hakadurut kum kai. hagadur kum ka bisli tang balong ka don tang artliki tliu Tliu. hmm Katagi kot serwat. hoy Oh. Timdan mo menta. mentang mentang Timdan mo. Te kata katarwang. kata kadon lai tliu tliu kadon shani nung kata long musik Kumbesli. oh kum ka bisli di ka musik tang magatapat kadon lai tliu tliu iput na pedang long shanir don gamat Hai hai. ye kanire de gapung Hai hai. ye ki siam thlu nang ne ki ye shani Nakli. Nakajat. ha ba pedeng. pedang iput nang ni ki tiam shani Kemudian kata ikut ka. ka yu kata ha Terang mah. Nang tahang ni hijero kaming si. ha musik kita dan Hai kaming si te katol bugirang nyaput hi ha jebasna. ha Bodon telik hapdeng. hai Kidang senal ha katol. ha kadan Te kumaha kanu ka khap. Kaba kibriu bisa kendan kamhai ya kaming si. katu long Jing rawai samla jong kine. Kajing rawai ha kanu ka. ha hakapor men ndai te ki long kisnya tenak yang banyak put banyak tiam ya gitu namar ba long haba wan ha lek sha lum sha klau sha langka sha sai ya sakmit itu tengkeng de Oh. kia Ya mujang. ha kia mujang ta kan Oh, tata. Ti kanu teligi sur ka ba kaming si kala ban penmi. katu kami tang ar Mau. la ar ban peni Hai. long akan kajing tip jonga sing Nah, lor kata kaming si nei. Hang ni pi kadeuro kata kamarang ot suryam briu. Ngakwa bahaba pin batai kam benia ya kata. di giong long nga dengan mi isu Wah. tang ba ki thu khana pat ki tu gi temen giong ba hagap men shwa per men dai te ha por ka ba ki por ba ya briu tu ki ya tem da tu ki ya ot da tu pamarang ot te Kia yang benya. ki yam namar ka tu ka marang ot bangi khon kalong kum ka suryam briu pi Daka egi senaya kata. Nah, ada keding. Kalong kum kasuryam briu ki itu kinong ot kinong tem kinang bhapi ban i bha. Tingat yelate tengan nang re. Temut mentah kalau adu. Hakala sedang du ni. Te pidon kajing temu ban pen imbiang ya kata. Nah, Ban pen mi perthai yang ya kata. Aku. Namar pi kata ka suryam briu. Sia kita gitain pedeng jong ka bagi ongko Middle East Ha. kadang don ki jaj ban riu ki bahadu mentaru haba yam briu kum tu ki khot de ki nong yam Ha, bikat na. ki don ki batubit bah ban yam ban nyau tang lut iki kam jong tu nong yam ki dasu bai nong lut ki briu kan ki nong power haba yam ti pimut ba kane kamarang kot suryam briu komut ka yasrim ha har ko Oh, aku sedih mah tahin. Sedih mah tahin. tinang ta nangor kata kamarang ot ndai ti pi ongru kasur besli kajing put slah kana masi Ha. ha to batai Namar por bang adang kena ngakan mau. Ndiri tang ngangi por bang suaro. hai ha Hapur bang ya ap masih saklau ki ya put slah ya put ketu bisli ki namar ba kenang ba kitu ki merat la ban ong ki por man suar ki dang don ki merat klau bandaj ya ga masih ban bam ya ga masih te kenang ba ki ni merat klau kin ting te kin tu ba don u kenra nang syarai nong ap gitu tagamut long kipan sawah da gitu kan kipan sawah da ka put slah kipan sawah da ka tu ka bisli nang ta don ru ki briu ki ban praktis ya la de te long ka ta ko te kada khot ka bakhadu ko ba fifin ko dia ka to kajing rumai mo ki ong ngapa dia dirpor
Swa jing babe kan swa jing babe kan wan sakiwei sakiwei ki deiti bandu jai jan hoi narempei khasi sachisin kin sawa to yeng joj sachisin sangot ko perta takamot kai ki jing mot jong pi da ka pa pi pen kot ye kana ka khot ta kana jing kalung along kumta long ka jingmut cunga kalung ba usangot un perta dari dagane ka jing sedang ka jonga kin ba kan perta ba kan wan biang teh kan wan kata kaya. kaju Kaju. temut pila ban sim kata ka juk jong ki long swa man swa kadi ka juk ka soti juk ba sisya ka juk ko belui lui ka ba ka imlang salang dang yakip ya ka khia ka syon jong di marjan marpa jong ka sinong ka tham te ha te hang ne ha hang ne ka khoros pat de jong ne ka jing rumai tal biar so pat beneng pi ong gum ne tungin ya kan ut ya ki sai dui tara hangi balaya lam da ulong swa ka ksing ka bom tang muri ka dui tara ya jing tem rai ukun khasi khara te mono pi thawe he ka jing rumai ne pi kopi na we Katu kasul ngathau manga ti kini kintin bu tu hamen jonga timen san kiti kintin de bu tu hamen jonga ni de sipara trahi ba sparli sutri ya boleh sibut ya ka jing le ba ka tama tengi ni ya sa ko we ka tamo ni i hang ne ba kasitaru ka de ga we ka jing tem ka bala jan du jan phila bani thu ingi ke ga dau tip imat kumtung bang ong menehi tharai ba kamu kasita ka de ga kadai gini phila ban pen iya ka mensua de kan telik sai ka dau kan don ruteli di mensua di kamdei re kamne kata setar bagi yasna sane de kia sna da kulong ni kulong nadang i ya kata kulong sna da kulong ti ngapat ela de ngamudur ba ukulong ro lajin jar banio lajin jar banio ti ngasu mudur no ela de long ba ka kham skem ban long bek ka we kumne te su klong no da kane ka ding kali be kan long be ka we long bek ka we do kham skem pi kam skem kan pa hi kan nampak hidup ukulong de tangsu bakalabu tangsu bakala tangsu pat tangsu yut la pat te kane te long ba long skem pi ti pisna hi ya kan ya pras kau to phila bani thu ingi ki fareng ki ong ya ki ne ki khat ki fret kini ki ba bu ikine gen ki fret ke jaka ka ban nyen ka ti hu to ban bu ki ga bagi man ban tem ti itu ingi kumno pinang ban ai jing khen kat no teli kini ki fret ba ki ha ban bu ha ka sita ini long kawan hagapur ka ba ngatem ya katu kesur pi kawan latip hi namar ba nila sungfu malumala ya katu ba nga mene ba gatanik solfa te ngabu iswatang gitu do re mi fa sol la ti do kaya ti nalor katapat sa nang lada katang don kam hangta tangamut ngatem pi katu kesur ngatem lada kamwan tangamut lada bu yang sowe pa ti lada kata kesur flat bagi yong ti katu ka minor lada kamuan tu tangamut adan kam sowe ta halong hakata karkom itu pras haba ni pe ikine ki jing tem ki jing put ki ba fi ni i kala nang du jaj ko mangele o man hato fi don jingkermen ba kini ki tiar tem tiar pot jong borim baja kila ban imbiang lada ka sarkar ka simkia ban pen im ya ki lang ba subukan bu ka wei ka skul tang ini ki traditional music ki jongi temut kan peniat ka sarkar amar peniat di private te bo pli teng teng kambiang ka phone kambiang ka pisa te kajak ka yap si teng nanti pidon ka jingkermen ba ban kentu ya ke sarkar ban pen imbiang iki ngadon ke nomor banga ngayal de ngakwa pi ngayal de ngakwa ba kan imbiang ban kan ki imbiang te lada ka sarkar he ka sengeu bat ka don gijing perkhat bangi de ban pen imbiang tangamut ngapat ngakwa ba ngatrang ba ban
ba ka sorkar bakan simkhia ban bu ye kini ki kenja school mene ki jaka ba hikai sina kata kurpon Kala balakan rei para mensing maya penyam lagi kuat semingi pai kajing into penjanai satrai bangin babi simyangi nadu mentah idonus niu tokan kelah kan bau priwunang stan udang ngama kabor Ajing di buat umat Uyai makya syaling syarum Sarong usnyau klambur Klem betipat ayu kanjang Untipon daklat nang li Syadu joping maro syeda atrai lagi kmat semingi pai kajing into penjanai donu jengi to pentamai tu ai bor satrai bangin babi simyangi nadu mentah idonus niu topen kelah kadistat kabamenta udah kopa kabur utrai Udai hingga tu lepas Baka neka berdai kamuai Syalokan bangi pai On dan syuka ting syong su La pendam dang jing kuslai Wan yu rifa ne ubadu atrai lagi kmat semingi pai kajing imta penjanai donu jengi to pentamai tu ai burngin pai syami wa
nus niu token kelang Chim yangi nadu unta Ido nus niu token kelang Kila abri itu yang ikan dia ka ga daw kumno pis ngau ba pi thau ya kan ga jingrawai bat hadu kat no pi I ba ubreu la landat yo ble ba pi se yo kan ga kente Ke pilong kum ukristan ne kum ukhasi tanda di ngaku mu Kristen pi ngala lek ngala wan ngala yo I hakalang kanika ka lakban ong kanika ri oi ke jongi ri ka si ke jongi de ha jing mutur bat ri jing perkhat ke jonga ki jing sniu kila nang kandre ki jing sniu kila nang kandre ngilo ngiyo I lang ba ka YouTube ngilo I lang ba ka kubor ngila yo sniu bat ngila yo I dalai jong ki kamat pi di ngamudur na perkhat mel de no pi ngam kata jing im Kristen mo di haba pai sa ka jing im Kristen sa ka jing mut dur ke jong lang ba ngam kuat tem bakin ja gitu iki di kat sabangalik kat sabangawan ngayo I tang ki jing sini di ngadon ke jing mut ban yalap lane ban bu yang ini bikin tin di kawe ke tutuk ke ba arpa kadi ko ba arpa dong kat ba beri udang start hi kat ba beri udang start jika ba unmi samadan sabar ba un yalap nagatin ke jong bule ibu ba start no di ungam penban sakabor jingdum ni ha ungam penban sakabor jingdum long ke tutuk ba ar ngadon ke jingmut kat bau beri udang start udang ngam sakabor ke jingdum haji di bu aj umat uyat makia senang seru haji kaba unialap nak ketin ke jong play em man imha man imha ban yalam ha di kalong kawan ke jingmut jenga bentar ni jenga bu itu tapi perkhat pi ba kan ne ga jingrawai ka ba pi thau man ta ki tharai kan yo ja ka ga no jong di kon khasi ka ni kata mo long kata kata mut mo jenga gen tengai I ya kan ga jingrawai ka jong pi ka jinglandat ublei yo ka ubriu yo ublei yo beli hoi kalong ba kadai ka khubor ba khrau bat ka ba biangpor ya kan ga jai ban riu ka jong ni pras to ya khublei sibon ka jingya dei ba kan ga jingrawai jong pi temen tangin oi se ko bai ka benta mo